U Bah Banteidor Lyngdoh, uba long Myntri ka tnat kam rep ka sorkar jylla, ha ka sngi Thohdieng u la ïashim bynta ha ka jingïalang kaba la tip kum ka virtual program bad u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïashim bynta ha katei ka jingïalang, u Bah Banteidor u la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban phai khmat ban ïeng ha la ki jong ki kjat da ki kam ban kyntiew bad pynmih jingkamai na ka kam rep da kaba pyndonkam da ki sap ha ryngkat ka jingïarap. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïashim bynta ha katei ka jingïalang, u Bah Banteidor u la pyntip ba ka sorkar kmie kan sa pyllait ïa ka song pisa hapoh ka PM Kisan sha ki nongrep. U Bah Banteidor u la ong ruh ba u Myntri Rangbah Duh u la kular ba un kyrshan bad pynshlur ïa ki samla ha ki kam rep. Na ka liang u Bah Banteidor u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ki samla ka jylla ba ki dei ban phai khmat ban ïeng ha la ki jong ki kjat da ki kam ban kyntiew bad pynmih jingkamai na ka kam rep da kaba pyndonkam da ki sap ha ryngkat ka jingïarap na ki kor ki bor jingstad katkum ka juk mynta. La ïa ngi to tharai na ka liang jong Prime Minister u ong ba ngi dang, na ka liang ka sorkar India kumba pynsngew ka long ba kwah ban ïarap shisha shibun ïa kine ki youngster jong ngi, ki samla jong ngi kiba seng kam la jong khamtam na ka bynta ka organic, mut ba leh organic kiba bun hapoh ka state ka jong ngi ruh kiba leh da ka organic farming, kiba sdang ban leh processing unit kiba pher bapher hapoh ka jylla jong ngi. Ka long kaei kaei kaba sngewkmen, ba sngewtynnat, mut kan dei sha ka jingmyntoi lada ki samla jong ngi kumba phi i u investor Kharumnuid ba mih shakhmat, kiba form ïa kawei ka FPC kaba treikam bha mynta, kumba 500 ngut farmers kiba don hangne ka FPC kiba form ma ki ka Eastern Ri Bhoi Farmer Produce Company. Te kan long sha ka jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong hapoh ka jylla kaba ïeit. Te kan long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka FPC bad kiwei kiwei ruh ngi kwah ba kin bud ïa ki dienjat kiba kine ki samla ki pyrshang kein ba ki trei shitom shisha, ngi i ba ym dei tang une u samla, dang bun kiwei kiwei ruh. Bad na ka liang jong ka state government kaei kaba lah ban ïarap, ong phi, ngi dang kwah ban pynshlur ban ïarap shisha ïa ki nongshong shnong jong ngi, khamtam ki khun samla jong ngi kiba don ïa ka sap ka phong, kiba don sha ka mynsiem ban trei, namar kane ka dei ka jingmyntoi, ngi ïathuh ïa phi, na ka bynta ki nongshong shnong, khamtam na ka bynta kine ki unemployed youth jong ngi mo, ba nang la start sha kam don jam. Mut kane kan long ka jingkyrkhu lyngba kane ka scheme MOVCD bad ki scheme kiba kiwei kiwei ba ka sorkar India ka lah ban ïarap ïa ki khun samla jong ngi.